Ka jingjulor ka jingsepei na ka jingtrei shitom ka la paw pynryngkew na ka jingtlot jong ki bor ïada shipai khappud. Ym tang ka jingjulor, pynban ka jingshong syier kaba la bynrap da kane ka lad pathai khubor jong ka thaiñ. Ka la mih ka jingïakren kaba na ki nongshong ha khappud kiba la tyngkhuh jingeh ha ki rukom bapher bapher. Kumba la paw hynne ka sngi ka 22 tarik u Nailar 2026, la ïoh ka jingpyntip bad khlem da pynslem ngi la hiar bran bran sha khappud Meghalaya bad Bangladesh ha ki bynta jong ka thaiñ Lyngkhat Borhill kaba dang hap hapoh Pynursla Civil Subdivision, East Khasi Hills District, ba ka la don ka jingjulor bad duh ki mar rep ha ki jingryngkang pud jong ki masi ki nong Bangladesh ha katei ka thaiñ bad bam lut ïa ki tympew kiba dang shu dep ban thung ha kitei ki sharing kjat jong ka ri Khasi. Uwei na ki nongrep uba la pynmih ka jingujor ha kane ka lad pathai khubor, uba la kah dur khmat na ka bynta ka jingshngaiñ, u la mad ka jingduhnong kaba khraw ha kitei ki bynta, namar ba kitei ki masi ki la bam naphang ïa ki tympew kiba la thung bad pynlut haduh 20,000 tam. Kumta, khlem jingrieh, utei u nongrep u la tied ïa ka kam da kaba bat ïa kitei ki masi jong ki nong Bangladesh kiba la ryngkang khlem ka jingpahara na ki trai. Kitei ki masi ki la don hynriew tylli kiba la teh ha katei ka ïing ap khlaw ha katei ka jaka kaba la tip ka Piartira khap Borhill. Shuh shuh utei u nongrep bad ki paralok u la ong ba kane ka la paw ka jingtlot jong ka bor pahara ha khappud. Bad na ka liang ki BSF kim da lah ban ai ki jingshakri kaba paka. Ki nong Bangladesh ki la wan ban pynbieit ïa u tang da ki umsoh ba un dih bad ki jingbam kum ki chips ban pyllait noh ïa kitei ki masi. Ki jingkylli ki mih hapdeng ki kper nar kiba la ker ha ki bynta jong katei ka jaka, kumno te ki masi ki dang lait ban pynjulor ïa kitei ki jaka rep jong ki Khasi. Nalor kine la kynnoh ruh ba kaba kham i ktah ka dei ka jingdon ki nongshim ïa ka jingpynryngkang pud be-aiñ ïa ki nong Bangladesh na Bangladesh sha India. Kane ka la dei kaba ktah eh khamtam ha ki bynta jong ka bri ka jong u, ba u ju lap barabor bad don ruh ki sakhi kiba la ïoh ringdur namar kine ki nongryngkang pud be-aiñ na India sha Bangladesh. Ynda haba ki la dep ban poi ha katei ka bri ka jong u, ki la kylliang jaiñ bad bret pathar ïa kitei ki jaiñ phong ki jong ki. Shuh shuh ruh u la ong ba u la ïoh ïa ki sabut ba ki nong Bangladesh ruh ki ïoh ïa ki Aadhaar card. Ïa kane ïano te yn kynnoh. Ki BSF lada ïaid ki Khasi ki pyrkhing horkit hordang da kaba pyntieng bad thlia shi katdei eh. Pynban ki nong Bangladesh ki la kiew ki la hiar katba mon ha kitei ki bynta ba la sakhi ïa kane da ki bun ki nongshong shnong. Hato kane ka jingleh kan shong shngaiñ mo ïa ki kynthei khynnah, khamtam ïa ki nongshong ha khappud? Masi Bangla de bensin beit hi ba pynjulor beit ki shane de ïa ki na thei na Bangla ki jong theng ki jong tep ki shane ïuh luid ki bam luid ki la theng ki la kor ki soh trun shane ro ïa ki bam luid ki shane. Pynjulor luid ki bri ki bsa shane ro da ko ki beit ki shane de ïa ki na thei na Bangla ki jong theng ki jong tep ki shane ïuh luid ki bam luid ki la theng ki la kor ki soh trun shane ro ïa ki bam luid ki shane. Pynjulor luid ki bri ki bsa shane ro da ko ki. Ban ong ïa long ka sakhi. Khnang ïa bong ma ïa shu. Long ai ka jong sneng na u. Te long la dang kuna na u na pat u pat shu long ka kheng sting phi. Kheng sting te inda ïa ro la dang kuna nura ki bisa ba dang kuna kit man de ki umsoh kit de ki man plastik. Long kheng kam kai phi. Jalor kata ban antu masi. Ane. Te dang de nong phi te long ka la de ïa sha shi sha te theng hintian shi snem lan wei hap theng biang i lan wei hap rep biang i. Te long kajuh shi kajuh jaka ni ïoh in bam man sei u soh nong tu ba rep in tian u ïoh shu i la ïap shi ïap ïap shi ïap u. 20. Tian te 20,000 sina la cross eh. Dan. Man wei lei te theng nga di kena tharai nga shi 12 khim. Ti la kor. Te la theng nga to tian baroh la bam luid ki. La ïuh dei na ka jong shim sting jong ki BSF hi tharai hynrei ka jaka rung masi te nane na Borhill wei na main na to. Te ki BSF ruh em ki na ta shiliang na phang Pardiwah na ta ruh em ki shiliang so ane ha Borhill em ka kem ki ane. Te long ka kyrpad ki BSF bong ïa hiam ki bong ïa bniah ki na ta phi ki jaka bong ma kau shu ki masi pynjulor ki. Long kyrpad lang hi kumjuh no local MLA bai shana sha thaiñ. Long bong shim khia hi bong khapai kini BSF. Mar ba ben kini ki jaka shana ki ba lait jong shu ko lait lan kini ki dkhar. Kum ki masi. Ïa ngi la lan shi ta pynjulor kini ki bri ki bsa bi phi shana. Long shim khia ma ki te long ka ngi ïoh kini ki masi. Ko shana. Ada. Ka don kata jingrung ka jong mih kita ki Bangladesh. Bad dang hane khyndiat sngi ruh dang ïalap hi. Ba ïa ko ïa hiar ki hinton. Nata ki rat ki sapti ki jaiñ ki ruh ïalap hi to. Long kyrpad ini kini ki bahalor bong kham shim khia ki khyndiat na kane. Long bong pahara hiam kine ki BSF ne kiti ki lynti kiba lait ba lait phi. Ki bong ma ïoh dong kine Kharbalan ko. Ka ju don hi kata ka jingkiew mo. Phi don ki sakhi. Don bad myntlang men ha ki por myntlang dei bnai ba 11 ba 12 ïa hiar bit nane na bri. Nangne na kane ka bri jong phi. Nangne na bri. Shu wan pynhap ka kali kumto. La dep la phet. Hato kan ktah ne em lehse lada don kum kine ki briew kiba pynrung be-aiñ na kawei ka ri sha kawei ka ri. Na ka liang ka jong phi kum ki nongshong shnong jong ka thaiñ. Ka don. Ka don ka jingktah. Shu buh kita da dei ba rung ki lah kin sah sha Shillong lah kin sah namar ba em teng hi kiba la ïoh jing ruh kine Kharbangla dei shi ba shane shane shajan. Kine Pamthymmai kine em hi kiba sha Shillong kine ruh ba sah. Bang kita kiba shu rung be-aiñ don. Ki dalal te don, don em kine ki dalal te kim don, don beit kine ki sha kut kine Kharbangla ki wan hi beit ki Kharbangla shane. Ki receipt bad ki wan buh. Direct beit na kali ha kali.